India mi ka channel banwan rak kubor baman lakas ni. Nongrwai bapaw ka pyrthei Bryan Adam unsawan pynlynghuh hanung ba Shillong kata hamadan JN polo la syai kasngi ka shipo tarik no pra arajar arpsau. Ka jing penkre ka jing wanrwai utoi nongrwai bapaw joka pyrthei kalayat syacaj ha kabala sakhi menta kasngi nengkong. Ka khandai tarik no pra arajar arpsau kate ka jaka penlong ya ketika tamasa ba kala itanat bat phu kedar. Khabalek ban jingok na kalyang nong tok kubor menta kasngi ketika jaka layu i baki bor pulit ru kila persyang ha kabede berkasngi ke balasai kumno ban pahara ba ban lait na kino ki jingjia pasnusi ne kulumar la syai kasngi. Na kalyang ka surkar jela leng ba katanat kam jung akai pyrthei kala ai ka jing kersyan bat kabala penyat ya kene de ka kenhun opos production. Ki surok lenti ban poe sidu madan JN polo la pen khoit lut plan bat ki nong pen khoit menta kasngi ki le bun kam ha ka ban sar ban pun kam ye ka jingdon kam ki pai ba ki ban sawan la syai kasngi kum ki jaka pen yang kali ki jaka bala pen itanat balawa de ki dur wa dar ban khot sngu bahaya ki bereu ka jing penlong ka surkar jela ye ka tamasa madan JN stadium kadai namar ba kadai ka jaka ka bala biang lut nadong syadong nadu ki jaka pet ki pai ba bawan bat ru ban laj jot laj du uplang badang syusyang menteri rang ba kajala u konrad ke sangba ula pentikna ba ka sarkar kalabu ye kinong ya da ne pahra lasa khiru ba ya kamadan JN ban laj na ka jingjot ne du no uplang ka sarkar kalabatha ban bu ya ka rensan halor madan kumban syupen ken mau hang ne ba hakini ki banai baladep ki nongrwai bapaw ka pyrthei ka tau Akon Boney M kilawan ban pynlynghuh hari boy ka badai ka cherry blossom ha kabala sakhi bada ki lakmut ki pajba kanong ba Shillong bat na kiwe de ki jela ki balawan banya syat ye kemen namar ka jingwan yu kejat ki nongrwai bapaw